Ñiah sian, ñiah da ki electric scooty. Mad ïa ka lawei jong ki 2 tyngka. Wan sha Quincy Motors, Demthring, Shillong bad kylliang noh sha ka Ather mynta ka sngi. U Bah Banes Khem Kharmoti uba dei peit ïa ka toll gate ha Mawpdang Mawkhnu u la ong ba la 12 tylli ki snem naduh ba la treikam kam shym la don kano kano ka jingshah lehbeiñ ïa ki nongtrei Khasi kiba trei ha katei ka jaka kum la kynnoh da ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM, hynrei ki ïatrei lang ryngkat ryngkat bad ka kompani, ka dorbar shnong bad ka seng samla. Ïa kane u Bah Banes Khem Kharmoti u la ong haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka sngi nyngkong ha katei hi ka jaka hadien ba ka seng HANM East Khasi Hills District ha ka 26 tarik u Ïaïong 2025 ki la hiar sha katei ka jaka hadien ba ki la ïoh jingujor ba ki don ki nongtrei Khasi kiba la shah beh kam bad shah leh ba heh ha ki nongtrei bar jylla. Katba na ka liang ka seng samla Mawpdang Mawkhnu lyngba u samla Mickey Mylliem Pdah uba dei u president u la ong ba kum ka shnong ka tip bha halor kane ka toll gate bad kam don ei ei ïa ki nongshong shnong ban shah beh kam lane shah lehbeiñ. Kumta u kyntu ïa kino kino ki seng bhalang ba lada ki ïoh jingujor ki dei ban ïakynduh shuwa ki nongïalam shnong lane seng samla shnong khnang ban ïoh ban ïapynbeit lang. Nyngkong nyngshap da kaba burom eh ïa ki media kiba la wan hangne ka por ban wan ban ïarap na ka bynta ka jong ngi hangne bad ryngkat bad ki seng samla shnong bad ki dorbar shnong kiba ngi ju ïatrei ryngkat ryngkat. Hynrei haba ïadei bad katu ka khubor kaba la mih mynta 26 tarik Saitjaiñ, te haba ïadei bad katu ka khubor ka heading line kaba mih ba shah harass ïa ki Khasi ha nongtrei, ha ki nongtrei ki dkhar hapoh toll gate Mawkhanu Toll Plaza. Hynrei kum kita kiei ym shym la don. Namar naduh ki por ba ngi la sdang ïa toll gate ngi la don hangne kumba la 12 snem ei ei. Hynrei kam shym la don kum kata ka jingshah lehbeiñ ïa ngi Khasi. Hynrei ngi trei ryngkat ryngkat bad ka company, ryngkat ryngkat bad ka shnong ka thaw lyngba ka jingsngewthuh jingmut. Ngi long ha kajuh ka por kum ki volunteer na ka bynta kane ka shnong ka thaw bad na ka bynta hi kane ka toll gate hangne. Hynrei kum katu ka jingmih ka khubor ba la wan ka seng bhalang HANM ki la wan hangne ki ong ba la shah leh donbor ïa ki Khasi, ki nongtrei Khasi ha ki dkhar. Hynrei kum kita kiei kam shym la don haduh mynta mynne. Hynrei ka long ka jingbakla kaba la bakla haduh katta katta haba mih ha kaba ïadei bad katu ka khubor mynta Saitjaiñ 26 tarik. Kata ka long jingpynshai na ka liang jong ngi nongtrei toll gate kiba la don hangne. Te haduh mynta haba ngi ïa peit ka long ka trei hangne ki bun ki Khasi ba trei hangne ryngkat bad kine ki non tribal kiba don, ngi ïatrei ryngkat ryngkat bad ki, ryngkat ka jingsngewthuh jingmut bad ki jong manager ei, ryngkat bad ki sordar shnong, president secretary jong ka seng samla shnong. Kaei pat kaba pynlong ïa ka seng ba kin wan? Hato ka dei na ka jingdon kiba complain sha ki ne ki wan hi da ma ki ne? Lehse haba ïadei bad katu lehse namar ki bun ki briew kiba ïaid kiba ïeng nangne ki kwah ban lait free. Lehse ïoh dei ha kata ka rukom ki don kiba shim kabu, ki don kiba shim kabu kiba complain sha ka seng. Te kiba shim kabu ha kyrteng jong ka gate, ha kyrteng jong ki nongtrei hangne lehse. Te ngam tip dei mano, hynrei ngi la kylli na pdeng jong ngi, ngi la don ka meeting, ngi la kylli na baroh ki nongtrei hangne gate, hynrei ym shym la don kita kiei baroh ban leit complain sha ka seng. Te lehse don da mano re mano kiba la complain. Te lehse ka lah ban long ha kata rukom, lehse ka wan ka seng, te ka wan pat na kata rukom kein. Hynrei kum kaei kaba la mih khubor mynta Saitjaiñ te ïa kata ngim lah ban pdiang bad kam dei hi kaba shisha. Haduh mynta mynne ngi ïatrei ryngkat ryngkat bad ki manager, bad kaei ba ki manager ki donkam, ka company ka donkam na ka bynta jong ngi, ngi ïatrei ryngkat ryngkat lyngba ka jingsngewthuh lang bad ka seng samla shnong bad ka dorbar shnong. Na ka liang jong ngi, na ka liang jong nga kum president jong ka seng samla shnong Mawpdang, ngam don ei ei ban ong ha ka lor kaba jia mynta Saitjaiñ hangne. Hynrei na ka liang jong ngi kum ka seng ngi tip bha ïa kane ka kam hangne na ka bynta ki para shnong jong ngi, kumba la ong da i rangbah ba kam don kano kano ka jingshah harass ne ka jingshah banbeiñ ne ka jingshah byrngem byrsit ban beh kam beh jam ïa ki khynnah shnong jong ngi. Namar balei ka seng samla shnong ryngkat ka EC dorbar shnong kaba la pynkham bor ïa dorbar shnong ka ju ïatrei lang ryngkat baroh ki samla bad ki para shnong jong ngi. Te ha kane ka por nga ngam don ei ei ban pyrshah ïa ka liang, halor ka jingwan jong ka HANM. Hynrei nga shu kyrpad ïa ki, ïa kano kano, ïa baroh ki seng kiba thmu ban wan hangne hapoh area ka jong ngi mo, hapoh Mawpdang. Te nga shu kyrpad ïa phi ki seng ba lada phi don kano kano ka jingeh ne ka jingpyntip sha phi ba lada don kum kane ka jait kam ne ka jingjia kaba hapoh ka area Mawpdang, nga kyrpad ïa phi ki seng ba phin sngewbha ban wan shuwa sha ka komiti shnong lane ba phin wan shuwa sha ngi ka seng samla shnong khnang ba ngin lah ban pynbeit da kaba biang. Lehse ka dei ne kam dei kaba shisha. Hynrei halor kane ka jingshah kynnoh, ka jingshah harass ïa ki khynnah Khasi ka jong ngi, para shnong jong ngi ha kane ka sngi Saitjaiñ ba la dep, na ka liang jong ngi ka seng samla shnong ka pynrem jur Bad ngi pyntip sha phi baroh ba kane ka kam ka long kaba bakla. Dei tang ka jingsngewthuh bakla ka jong ka seng, lehse kane ka wanrah shibun ka jinglehrain ïa ngi ka shnong ka thaw, khamtam eh ïa ka seng samla shnong kaba ïatrei lang barabor bad kine. Te tang kata hi na ka liang jong ngi, ngi kwah ban pyntip sha phi ba kane sha baroh ki nongshong shnong ba ïeit ki jong ngi, ba kane ka jingshah tharai, ba ka jingshah banbeiñ ïa ki para shnong jong ngi ka long kaba bakla. Te na ka liang jong ngi tang kata hi, khublei shibun.